Keblai pi baro syakatup kubor jungi ke Don Bosco Media Network. Kimat bakongsan menta kesngi kilong, syong seir kisnong markap at kawa umngi haki por liur, yatri lang ki bor district pat kising bahalang ban benkhot ya ke golfling, lapli ya ke ying bishar jong ka amlarem subdivisional court, bat kinmal kinong shillong ya umulung Rabindranath Tagore. Bat mentangin pa syaki kubor bakam benya. Hakajing day bat kajing sange lumnyot ke Jawai Municipal Board Hajawai kabala arta yo menta nakadaw kajing persya ki nyaw shnong rungkat ka KSU amlarem banit bread hakajaka jong ka District Council kabadon haming kajai. Hindi kasngi nakaliang kasin rat Jawai rungkat ki bor penyat kedor basnong tempau yang musyang kilawan syakmat banbo kajing kali halor ki bor district kumjuru ya katanak badai pet bahatu ke KSU amlarem kadai ka bahakli du jong ka district ban khang lit bread nyut hakate kajaka kabala pendon kam de ki bun snem menta kilapen pau bakajing sange lumnyut hakini kisngi balabo ya ki ying kisem bat ki yau ki hat hakajing nakadaw kajing smart eutung palat habakren chikilat pathai kubor u president kasin rat Jawai UOR chalam uloong balada kalong kumni bekin sya khang ban bread nyut nakaliang jongki hakajuk kanongrem kin hap perkhat dakawai pat kalenti yakini ki nyoushnong namar makiru kide ki bawan rat jabo hi sya Jawai lingba ki mar ki mata jongki Upen pau ru kajing snowrem banyu i basyan kajela kan kenjok san postnem Henry nakaliang ka sorkar empat yo snow bakan le ya kata ka solid waste management ha ka district kat kum kajok thamai khnang banat na kani kajing ulapan kan mauru bahagi por bemenchwa latip bakasnong Jawai ka degiyet kmi jong ka district Henry mentapat imat ka lalong kasnong ka bansya ka daukti de kibriu ki bana ki weipat ki jaka Hep iwa da jan poi Kasurok naik tawi wajok pelang jeb ke municipal heni tawi ni. Dekat rekam te hajing itu wakani naik step wani opersnya wis khmat yang ke sarkar kamjo ye ki paj ba yo tip ki ye ni iko iwa ki kon yang ke snong Jawai te ko ki ha ka ni ka po. Nai daw iwa ki nyau snong patcha ki ye wano jeb ke municipal hai tawi yang ke dis council Nakaliang uwahe chnong tempang yaw musyang ishilla uloong balada ka bor district kam shimkia ke ikajing ma kaban up ye kasnong namar hakisnem baladep ki haban mat ikajing nakaklam COVID-19 Henry mentapat kadai de kajing sma utung shushu uloong bah kajing shisha habumut ban khang ye kanu kadai kakam ban khang ye kanu de ban ai por shwai ki bor badai pet lada da kajuk kerukom nakaliang kasnong kile kata ban khangi kinong khayi ban wan syakate kejaka kumnu kin sngo hagajuk kapor ukintui ki board district lengba deputy commissioner West Janta Hills ban shimkia halor kanikakam nakabenta kajing bat kakot kakia upat ba ka Jawai handrai gayi ka kajing le ne kajing ma ko ap ne ko yang i kajing khang yong kita ginyau chnong churuk wa ga kisan bhalang gua mi ka pertu yang KSU man ka ko sendat handai le dei kam ko chnong churuk wa ginong pelai kam hapo ka ni ga yaw ini we am yaw musyang le khang i phi wa wa dam phi wan chong da chong thet wan phi wa wan khayi patai phi hapo ka ni area yong phi de wo khang hak dak kayi ka kajing kali go office nya phi handai ngakar pa dia kita kinyau chnong churuk wa ke KSU wasyang ba ho chimi gawan garai chim da wo epor gi ya ka municipal ya ka district station kamtam yi iku em pok chnong Jawai le pha ka jingle yang pi panman ko bo happy ukuroin ya ki wan ki kam ko midong president ni ko sign right tu le da khangi pi wo wan pi chong da chong thit wan pi wo khoyi pateng o wan pi wan ra pi ki mark mata apo ni ko chnong yang i kamon sia pi ne pha chibon ki chnong ki na ki area ko ha apo ki nyau chnong da wan ra pi ki mark yang pi dem ne te poi mit the no pi ha ki luti ki singking the no pi ha ki footpath the no pi ha ki thau ko to no handrai ka ni to ka jinge ko kro pha Menta kesngi kum shibenta ban ai ka jingit kli na ka benta ban pinne pinsa bat pinkhut ya kami mariang kawai ni kiseng batip kum ka Green Tech Foundation kalawan chakmat harungkat ka jinget trilang na ka office trikam ka District Administration East Khasi Hills ka Shillong Municipal Board ka kentot dong maulai mauro kila pelong ya ka cleaning drive hasil lenter ka golfling ka balong kawai ni kijaka jongo akai ha Shillong
Habaya kren ba chairman jongka Green Tech Foundation uba H Bansiudor Nonglang ulai thu ban nakaliang jongka Deputy Commissioner East Khasi Hills ilashim khia yakani kam batling ba kaching etrelang rengkat ki an ki kendon ki baperking nakaliang ki bor district bat na ki bor shnong kanwan ra sashi se ni ka jing kho jing suba jongka saudong saukun jongka ni ka jaka jungok kai. Katahi ke jingkerpat na kaliang jongi ya barok ki pajba ki ba lada piwan syongkai perlok si bahayeng hasem lane piwan ban paikai ban bam ler pengat hakani ke jaka ngidon kam ban burom ya kane ke jaka nginum dei ban ya penlong ke jaka berat jabo ke jaka berat nyut nomor kane lada ka gofling ngi pen itenat ngi pen ipu iping bat ngi le ban le khoj kan numlong tang ke jing mentoi na benta ki pajba jong ka maulai mauro kan numlong tang ke jing mentoi na benta ki kasunong gofling kan nomlong ngajing mentoi tang namenta ka pentor khra ang ne henrei kan long ka burom kan long ngajing mentoi ya baro ki pajba stakeholders jongka state hi bro kawai te nakaliang ka Green Tech Foundation hi ngilawan bani simenta ha kani ka program kumba saupo san pungut ki volunteers te nginget skam ba kumba ngiu i bakane ka jing penkhoj mentas ngi shal se kalong ka ba kalalong ka ba job le se but umpadon kita ki kata kajing penkhoj ke ba kumenta kasngi ba ngatrail da piyaj nadu na satay ru POE ki volunteers ru kilayadon satay na giway ki organization na kiliang ki department concern te ngilay bun bha bat ngilayo isya kata kajing kala te ngich khamba nang ne shakmat ki pajba ngin sngo bha bandai buram nginum penlong shu ba ya ka gofling kum kata kajaka berat nyut kajaka berat jabo kajaka lum jabo kan ba khnang ba kaburom jong kane ka namar ngi suthu ba kane ka gofling ka watslek katai ka hydri park bat kini kiwai ki longkum kita ki ba kring ki ba pi tenat kum bang ong ye pi mene ya kinungwan kai na keleng ki nabar ka jalaru le se nabar ka riru te tanggatahi ka khubor ka bangin ku ban pha shi ki paj ba kalong ba nang ne shakmat kalong ba ngihap ban ya shim hi ka jingkit khli kum ki paranong snong ladang iwan syongkai ngiwan yang kai kini jaka bangilap ya kino ki ba penjabo ki ba berjabo nginai dadon kam ban ap ya kita kiwai ban pentip kita kiwai ngin keran hi ngin bat hi ngin shim hi ke jengket kli hala ka jong ka kti kan bang num dei ban ailat ya ki breu bakin long bakin penlong ka jaka bernyut ki jaka berjabo ha kane ka jaka ka ba itanat enta kan kala don de ka action plan kabana kaliang ka district administration ka PWD ka SMB barna kiwai ki department ru bakila ya snok tilang ban monitor thamai no te kene ka gofling bat ngatarai ba ngilawan sistem ban penkhoj ya kane tang balong menta ngi snok tilang kamdei shu tang na kaliang ka Green Tech Foundation kan ngilai snok tilang nadu ki bor snong nadu ki bor district bat ki bobun ki NGO seru kan te ngangit skam bat ngala ru ban ong kata bang garanti nama EDC menta isim kya ba isim ya initiative babiang ba te ila ai ru ka direction na kiwai department ru ka badai ban le na mata kumno ban penthmai ban internet biang kane kan la kalong di PWD department na kalong SMB la kalong kini kiwai tourism department ru kan te nga try ngin sa apai kini kisngi kitiyo ki banwan ba ka gofling hi nga try kin sa ngin sa ui ya ka jingkala Kipat ba basa haboro shilinter jong kawa umngi habalat tang syupoy ka ayom liur kila im hagajing sir ba jing ritmin sim na marday hakum kini kipor ka jing klan ka kala bat kal air ka jurat napang la kalong nadu ki ying kisem hadu ki jaka ki puta tang hakini ki kindiat snem bun tli kilong ying kila haban pedri no shkiwi pat kishnang tang kata kate ka umba kala dep selat ru wat ki school ki jaka mani blei ru kumju kat kum kajing ethu da unong mikmat na kate kathan uba HM Shangpliang ulong bawat la na kaliang ka sarkar ka jumang man usnem banyadai kajing tua henry kampat biang setia namar kajing don kam ka debet de ki pau bat spaklur halor kani ukintui ka sarkar jela bakania kunting banyo ya kajing kershan pisa na ka sarkar pedeng nang baki ying kisem bat ki jakarep jang ki pai pa kin sha rong shu ha kate ka wa ba phi penyeng da kanoru ha itu ilai pho so pholak amun rat lut gitu ki persang ban le da ki sit kila persang bakin le embankment da ki sit nri hidu ki sit bar khoi karat ka te nakaliang jonga ngasukun tu tang kani bai ka sarkar kamde bahkan skap jarjar bat kamde bahkan le suki ne kam kedi ban budien de ban pha iki officer se Delhi ba de ban le budien
hang no ki sakut ki kam ki jam ke kadau ba kani ka kam poi adu kani ka klipmat re nadu mencem stem ngai so ba kata ka proposal kla don ha Delhi re mentara palat sistem ke kadau ba yangi ngimyo ka sanction re dapet ya ki we north eastern states kum ka Assam ka ba shle man usnem kiyo da ki hajar kelur tengka bakin yo bakin penbahaya ki embankment jungki lane ban penbej ya kita ki jaka shle jungki tenga nget ba daka ni ke sarkar ka kan le hakini si banwan Kinong song shnong kasor shilong baburom bat baet bathon jong melung Rabindranath Tagore kilakan mau burom ya uni melung bakraw kari bat jong kaperthai hi barok kawai da kajing thang mombati bat ber sintiu ha umot jong ha Brookside Grillbong ha kani kanong ba shilong ya kani kajing penkan mau pendan burom ya Rabindranath Tagore la pelong da kawai kari kunthai kamala bika bisharat kabana shilong kani kajing penlong ya kani kajing buram ya uni umelong bakraw kari kalong ban pensngau pat ba Rabindranath Tagore ulalong ubaningkong ban rakhi ya ka basanta utsav hashanti nikitin Kolkata kabalong kasngi bakaper ka yo ban yuk kajat ha kani kari umelong Rabindranath Tagore ulasong lasa shipor ha kani kayeng ha kajing wan shong pengat jeng ha kini kilum khasi Kamala bika bisharat kahabakren hakati kesngi kalayat hu bakumnu umelong bakraw kari ulalong yaki babun ki jing persat mensim banthok poitri hakapor ba ulawan syongkai pengat hakani kayeng kabalakir saudong daki ding se bejerngam ki ding besu sieng be ubi bat kawa sherpi bakhoi clear hagitu kipor Kajing wai bat khana jing it ya ati ya kabala penmi da usubhajit bat da kajing shiminta jongka Asha Khan kawai ne ki thei samla bana shillong minta kalayo jaka ha ka YouTube channel nadu kini kisngi bala dep unong penmi ya kate kajing wai bat khana jing it ulai thu ekinong tho khubor ha shillong bo ulayo ekjing persat mensim ban tho ya kate kajing wai ha kapor bo dang don shillong wat lada ka shnong tin rai jong u ka dei na Assam Nakaliang ka Asha Khan kalethu ba nakaliang jongka kasngau tanat bani shiminta ki kampen bernya wat lada ka kmi linti ban ai ka jing shakri kum ka air hostess Hakajing persyang ban pelat ya keri India hi barok kawai na kajing di basniu lapin kutno e kajing pensyai pat ba jong ka district level Nasha Mukh Bharat campaign da ka penlong ya ka program hatbeb pali community hall Juwai hakani kajing pensyai pat ba lai shiminta do ba El Kinjing additional deputy commissioner ka West Janta Hills bat kwe de ki he sarkar habakren hakatay kasngi uba El Kinjing lapin pawi kajing sngongu e katanat social welfare department kising bahalang bat kwe kitanat terekam ki baye benta ban pelong ya kini kajing pensyai pat ba kebajob uba Kinjing ulapan sngo baka Nasha Mukh Bharat campaign kalong kajing pensyai pat ba halor kajing sniu ki bami na kajing di drop bat kwe kajing di pasniu ulai thu ba yaki bawat lada don ki basyate syakum ha kajing di pasniu ki don ki lat ban pelat yaki Nakaliang Reverend H. Mormon ulai thu bakajing penlong yakan Nasha Mukh Bharat campaign West Janta Hills district kalong namar bakani kadai kawai niki arspa nyopo arteli ki district hakari India kabala syak ta bha hakajing di drop Yakani ka campaign nazdang da Ministry of Social Justice and Empowerment jong ka Sarkar India harungkat kathong ban pintunay ka jingkerni drugs hakishnong githau hakani kasngi nazdang da kajing marathon bala pelong da ka office trekam ka district social welfare officer harungkat ka jinge trelang ka office jong ka sports officer West Janta Hills bala pinsdang da UME Chalam extra assistant commissioner nakyang nongba stadium lai shimbenta da palat south pa ngut kunthup ikikinthai bat chinrang Ka District Social Welfare Officer Jason na kalayathu kanang ban penchuluri ki kena ban le bha kilyang ba repair la pelong ye kajing ye kop ba repair bal asam ru ik khusna bat ki song tingka shakinong job baro
Unong Bishar Kaying Bishar Meghalaya High Court Chief Justice Biswanath Samadar ulapli Kaying Bishar jong ka Amlaram Subdivisional Court. Yakani kesengi lapin ipo iping da kajinge donlang jong Menteri Kam An ke Jela Meghalaya u James PK Sangma u Menteri Kam Po Ying uba Lakamen Remboi. Hakate kesengi lai donlang ru kikin rem kilindan kum kinong Bishar kum u RV More HS thank you but W Ding Do but kiwi ki officer jong ka Meghalaya High Court. Habakren hakate kesengi Chief Justice uloong bakalong kabadon kam haduk kata-kata banyo ikajing kersyan na kaliang jang sorkar kenang ba inna ban ai kam kloy ya ka hok jang kitu ki bede hok banyo. Uni unong Bishar uloong bakajing don jang ka alternative dispute redressal system kalong kawai nikilat kelinti banya poi shakajing sngo thu jingmut jang ki arliang mamla bat ban pin kut no ikajing bamia sngo thu jingmut hapding jang ki. This building was completed. Give the access to the people, not only to just. And I am so proud and honored to be present here today as part of this function. Hakamit arpunril turik menta ubanai liber arjar arpway kading kabashir kay kalabam shngam ye uskum jong kinong rep halau sotun. Uni uday uskum bekinong rep kilalum lupa na benta bantung tit baro shisnem. Habakren beriway ni kinong rep ikong pi sotun ilay thu bakat hadu bakindami na katika jaka kumbash posting minmin da kajing tmu ban pindep ya kaway kasem kabiklash na hakaway pat kajaka kimshim layu i dak AA ru em. Henry haka step kababur klempoy perkat baka apot kan wan hap hakini kinong rep bakila trishi tom ban rep pen bahaya utit uway ni kinong rep nakakunhun jeng kinong rep halau sotun habaw lapoy hakatika jaka dang step rengap kumbasan sting min step ulalap penban ba utay uskum ula intong khai marmar ula pencet ik para nongrep dan kilawan ban saki Aduh. Kana pet me jongo na kini kenriang barokoi ba kan numan pur chani rei andangi la dak badoch ko bajing idang ya kani kajing ing khong khai uskum habakren bat uway ni kinong rep kani ka kinhon ulay thu da ka mensim ka bakya bat ki umat ringkat bakajing scam bakini kidi kinong penjing penyat basta jong play kilapan pawi kajing ringkat bakajing kermen scam bakini yo i biang ye kajing play lat play linti jong play kajing lut tang na kabenta uskum kalalong hadu saulak arpo hajar klem da ken ye kajing tre bormet da kajing tre shitom kilala ban poi hadu hangni Henry kibu kajing kerpa cekipai pak badon kajing ket kle ban yerap lang la kalong hakanu kanu kurkom Wat katu bangi sim na gitu ki parlok ru kamot kang wat ladang nila yu i kene ke jingja ka ba sungsi adu kata-kata nang bentajungi rengi sungu yu ble balik se ka de ka jing penyak ka start ka jong sebang si benta pade ngiyo kidon kinong yarap yangi ban ailun kumba arlak siteng te kamot barok kalong saulak siteng te kumno ngin le kane kumno ngin recover kane kalon ngin penpai na syu kalat kalanti ngim tip syu te ngim nang ru ban ong yanu ban yarap lem te kasyong ha kajing isen jong pi kiba yu i nama kane kajing ja kamdei ka bale khanang kadei da kajing singin ong kawan kading na ngim la pan batai te kawan kane kajing ja te ngim nang syu ban ngim don kan tien ban ong da kumbai pat bat da ketu ki khubor ngilapoi syakabukut tak haduk bengindai syambiang keblai shibon